paralok. Ha kaba nyngkong, ngi sngewbha ban ai nguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te da shisha kaei kaei kaba jia ïa kane ka ïing ka sem ngim lah ban mutdur, ngim lah ban sngewthuh ban shemphang, hynrei ngi tip ba U Blei u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Te ngi kyrpad ïa phi iwei pa iwei, ynda phi la dep ban peit ïa kane ka video, lehse phi sah marjan shnong bad kine ki kong, lehse kiba sah sha kane ka dong ka thaiñ namar kane ka shnong ka jong ngi, sngewbha leit ban peit ban jngoh ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ban ai mynsiem lem ïa i, i don hapdeng ka jingtieng, i don hapdeng ka jingsyier, bad i don ruh hapdeng ka jingïaleh kaba shyrkhei jong ka jingim ka jong i, ha ryngkat ki khun kiba dang rit. Lehse kiba bun ki lah ban ong ba thok ba shukor, hynrei ki bym pat mad kin ym lah da lei ban sngewthuh. Te kane ka shnong ka dei ka shnong Wahjynriew, lada ngam bakla, lada ngam bakla sngewbha map. Bad ka dei sharum Mawkyrwat, da ïaid Nongstoiñ ruh phi lait. Bad ha kane ka sngi ba ngi leit ruh, ngin hap ban ïeng kali jngai ban hap ban ïaid pat da ka kjat sha katei ka shnong namar kali kam pat lait khamtam ha kane ka por lyiur por slap. Te peit hi ma phi paidbah, khublei shibun. Te kong, ha kaba nyngkong sngewbha ai nguh ïa U Blei uba la pynshem ïa ngi ïa phi ha kum kane ka por. Te ngi dap sha da ka mynsiem jong ka jingsngewsynei, ka shnong kaba jngai. Ngi hap ruh ban ïaid kjat ban poi kane ka ïing ka sem ka jong phi. Ngim lah shah khlem da ban paw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la sngap ïa ka jingduwai ka jong ngi. Man ka sngi ju buh jingduwai ïa U Blei sha ban thiah. Ka long ba U Blei un pynshem ïa ngi ïa kita ki briew kiba U Blei u ibit hi ban pynshem. Te ha ka jingshisha mo, kam pat da kyrkieh than kaba ngin wan ha ka ïing ka sem ka jong phi namar ngi dang shu ïa phone shen. Hynrei phi phone pat ïa ngi ba naduh mynnin miet ki khun jong phi ki la shah thngan, phim don bam phim don dih. Phi phone ïa ngi ruh ka jingjaw mat, da ka jingïam kthang. Te ngi sngewsynei ïa kaei kaba jia, kaei kaba long ïa phi. Te kong, ngim tip kaei kaba ban ïa ka ïing ka sem ka jong phi kaba sa pynlong ïa phi ban jynjar haduh kane kane. Te kong, ngim kwah ban ïa, ngim kwah ban ktien. Te to sa shu ïathuh phi ïa ngi ïa kaei kata kaba phi hi phi kwah ïathuh sha ki paidbah. Mynta ka jingjynjar jong nga, mynta la ar snem ba i kpa jong i khun i la buh noh ïa ngi. Mynta nga shu bylla beit katba ïoh, katba wer ei ki briew. Nga shu bam beit katba ïoh, wat don ki briew kiba sngewsynei kumto, ki la wan ai ja, wan ai khaw kumto. Nalor ha shnong ruh nga don tang marwei, i mei ruh um don. Baroh shi katta nga la bun ba shah thngan ïa ki khun. Mynnin wei bnai ngan la shah taïew. Ngi shu ïa bam beit da kata ka khir ba ïoh nangne na shnong. Ka khir. Oi. Te kaei pat ka daw kaba pynlong ïa phi ba phin phone ïa ngi pat? Namar ba la sngew jynjar mo. Peit ïa ha ïing ruh tang kaei kaei um don, peit ki khun ruh ba shu ïa pang. Ka daw sa bun ba ki ïa ong ki briew shu ïa phone ïa phi. Te kine ki khun jong phi ki leit skul ne kim leit skul re? Kim leit skul re? Ha? Ngam ïoh ban phah skul. Ïoh phah skul re. Nga don hi ka jingsngew. Ba nga peit ki khun katno hi nga jaw ummat. Namar ine ba la kham heh i ong beit me nga kwah leit skul te na. Ba leit kumno ba um ïoh de. Ka sngi hi shu ïam tang ba da pyrkhat ka myntoi ïa u mo ba ngin ïam. Shu buh beit tang ka jingduwai. Ngi shong ha ïing ruh da la miet kumto ngi hap thiah dang kloi, hap bam ja dang kloi. Balei? Namar ba um don light. Don light. Namar ka light ruh la shah ud namar um ïoh shuh. Te pa phi pat? Pa ngam tip ruh. Pa nga la heh katne ruh ngam pat ithuh ïa i pa. Oh, i pa la jong pat ithuh ruh. Nga la heh katne ruh ita i pa ngam ithuh ruh. Mut im dei ruh ka na shnong, na shnong i pa phi. I pa. Te phi kwah ne kwah ne ithuh i pa? Oh, nga kwah hi ban ithuh, namar la kumno ba um ithuh. Phi la pyrshang kylli kein na ki paralok parajor na shnong ïa ki ithuh i pa phi? Oh, la kylli tang ba. Ym ithuh ruh. Ithuh. Bad tang ita i mei i ruh im ithuh. Mynta ba pang ine i khun em nga thiah hangne ha ïing. Nga thiah mynmiet kumtu la phohsniew. Don uta uwei u briew uba wan ong, ong kong phi hap ban mih noh na kane ka ïing namar lada phi dang shong hangne namar kane ka jaka kam long. Te phi hap ban mih noh kham kloi namar ine i khun i jong phi. Hooid i koit i koit tang ba ha kawei ka sngi phin sa duh. Balei phi shong hangne ka ïing? Balei? Tip namar i tymmen i ong ba dei ka sniew kane ka jaka i tharai. Mynshuwa? Hooid. Haduh mynta? Haduh mynta. Te ki don em ki briew pat kiba ong ba kane ka jaka ka dei ba sniew? Hooid. Mano? Ki don ba ong ita i pa i ruh. I ong, hooid. Tang ba ita i pa i la khlad. I ong ba ka sniew ba kam long re. Namar mynshuwa ruh i pa i im ju wan shna ïing hangne. Pynban re. Tang ba mynta sa tang marwei te mo. Sa tang jingpynthei te ngan ïoh shaei phi ban shna ïing. Hap shu shong beit kumne. Jar mo. Balei phi tieng sa ne? Te mo balei phi tieng? Ha? Ksuid. Ksuid. La don hi san snem ba ngi shong hangne. Katba ngi shong hangne hawei ka im noh. Hai. Ngi shong hangne. Shana phi shong, phi shna te phi shna. Oh, ngi shna hangne. Tangba ka im noh. Nangta ngi shong sa ha kane wei ngi shna hangne. Shadien jong kane. Shadien jong kane ruh la shadang pyrthat. Te mynta ngi wan shong sa hangne. Da la wan shong sa hangne. Shu phohsniew pynshai beit kumtu kein. Shu ong beit ma mih noh nangne kein. Namar kam long. Ta mynta tang ruh kynthei ne. Te phim pyrshang ruh ban long ban ïathuh ha jong mirit ei ne hano hano. Em la dep ïathuh. Te ong ne mirit. Ki ju ruh ki ong beit ba kam long kane ka jaka phi dei ban mih noh. Em ban mih ruh ngan ïoh lad shaei kein ban shna ïing. Uta u ksuid kein long kein ba. Long kumta mo ka long ka wan kumta hi te dei. Ong kumno lada mih long kumno. Lada phi ym mih da phi sa duh beit ïa i khun jong phi. Pat dei nga ha rngai te mo la shu ïam beit kein. Ong em wat leh kumta sngewbha pyllait ïa i khun jong nga mo. Namar nga long tang ka riewkynthei ngan mih shaei kein. Ki la ong beit phi hap ban mih noh kham kloi. Tang mynnin taïew ruh ba pang ine ruh nga dang phohsniew. Long nga dang wan beit kata ka jingpynthame. Ha kata ruh ban ong kumjuh hi. Oi, ong beit kumjuh hi. Nga leit khie mynstep step kumtu ruh la bun ka ïam. Balei? Namar ba tieng kein. Bun teng teng ïa ki khun kumtu ruh ngam lah ban peit namar la bun jingpyrkhat kein. Dei. Kine ïa kine ki khun kim ju wan pynthame re. Ngam tip namar ine i khun na por i ba thiah kumtu ruh i don ba. Paki beit kumtu em. Oi, hala beit. I hala beit kumtu. Sngewbha phi. Mo. La pyrshang ïa no ïa no ban khot ban plong jingduwai ïa ne. Em ngi shu phah duwai lang dep beit kumtu. Ngi shu khun na ko khun i pastor kumtu. Ka dei, to ong sngewbha. Por eng ta ka ïing dang ri, ine la don ka ma bnai. Por ba da, por ba ing ta ka ïing. Ka ing ban sngi ne ban miet ne? Kumtu 4 baje la. Miet. Oh, mynstep. Oh, ka ing la ka ing mynstep. Ïa phi khlem ïa pyndep ding phi seh ne? Em, ngi la pyndep. Te ta por pom pyrthat man? Por pom pyrthat ruh kumjuh hi, ïa pher noh tang u bnai. Dei ka baje ruh kajuh hi. Saw shiteng. Mynstep. Te ha kata ka por kaba phi sah hangtei. Te long ba kum kita jait jingkyrang ki ju wan, ju wan ruh ne. Ba beh phi. Long shu leh da ki kam. Te ha kata ka sien kaba ar ruh. Namar ha por eng ta ka ïung dei ka sngi 31. Jong u January. Oh, jong December. Jong u December. Le kum lashai ka dei New Year. Oh, dei New Year. Long don bok namar ha ta ka por eng ta ka ïing ruh don jait jong ki briew ba wan thiah. Te nangta ha por dang ta ka pyrthat ruh don jait jong ki briew ba wan thiah lang. Te kumno leh ïa i re. Shu ba dei ba don tang ka jait jong phi. Trai da don tang ni te. Kut hi tharai kumno tip mo. Phi ong naduh kane ka jaka ka dei ka jaka jong i paid jong phi ne. Te naduh mynshwa i paid phi ong im treh mynshwa jong i. Pynlong kper ïa kane. Paid. Te ha ka por ban shna ïing phi ha i paid mo ïa re. I ong itu i jaka re im long. Long ma shna kham shane ruh ka biang hi tang i ran ruh kham shane. Nda la ran shane. Kajuh hi. Kajuh hi. Tang mynta i paid la don hi lai snem ba i la khlad. Sir beit mynmiet lei um nang ïoh thiah hi re. Mar ba ïa ting. Mynmiet kumto 12 shi baje ruh ngi dang ïa shong. Ïa shong beit khlem slide khlem ïa yung shong shong khmat beit. Khlem slide khlem light shong dum beit khlem mombati khlem ïa re. Thied rum dum pisa re te mo. Kan thied mombati ruh ïoh sha. Bun la. Sa ngi mat ra wan sah hangne. Ym don hi re ba ïa koit ïa khiah tang ïa pang beit. Naduh wan sah hangne. Naduh ba wan sah hangne. Te la ïa pang kumto ruh. Shu ïa sngap beit ïoh sha ei ban leit thuh dawai. Shu buh beit tang ka jingduwai. Phi ong dok ong. Ta wan pynthame ha kata ka wan pynthame ïa phi man ka por. Te kynthei ne shynrang ta. Shynrang. Tang ba ngam ithuh dur. Ithuh dur. Phi i. Hooid nga ïoh i. Tang ba ka dur ym ithuh re. Ym ithuh re. Namar i wan kren beit kumne te. Wan kren beit ne ïa ïa. Hooid, hooid, ïa. Oh, i rung. Ngi la thiah. Ngi la thiah ta i kyndit ine i khun ta ka jingphohsniew kein. I kyndit ine i khun ba heh i ïam. Mas i ïam ine i khun ba heh da i sa khei kein ita i ksuid i la kren. Ki ong kong phi hap ban mih noh na kane ka ïing. Tang mut i wan kren hangne hangne kein. I wan shong hangne kein. Em, im shong hi re i da ïam. Oh ïa, ita ki long wan kren hangne ïing kein. La long thik kum kutu ko ba. Wan phet rngai tu kein. I wan kren hangne ha ïing. Long tau ksuid i wan hangne ïing kein. Namar ngi thiah hangne. Ta ita i ksuid hana i thiah hangne. Nangta i na kyndit ba ïam ine i sa khei. Nangta i mar khei i khei kap kein ita i ksuid. Khei kap mun? I khei dait ïa ngi. Oh. Ta nangta i sa kren. I sa kren ong kong phi hap ban mih noh na kane ka ïing. Hynrei ine i khun jong phi phin sa duh. Nga lei ngam nang shuh ban ong kumno kumno ruh ta ha jingphohsniew nga la shu ïam beit. Long ngi kata ba phi thuh phi ngi kam dei ki ong ka ba phi thok te. Em, ngam thok re. Baroh ïa ki ba ha ïing nga la ïathuh lut. Baroh hi ki la ong ta te phi hap ban leh kham kloi mo da la mih kane ka tlang. Hap ban mih noh na kane. Man ka por ban ong mynta. Da ban ong ka mut i wan mih hangne ïing hi. Oh, i wan mih hangne ïing. Nga i u briew tang ba ngam ithuh kein. Ba dei mano. Ïa u briew ngam ithuh re. Oh, shu ja. Nga shu i beit tang la phohsniew kumto nga la ïoh i beit ba i la don hangne ki. Bad la wan kata ka phohsniew la i beit don te. Te la kyndit tu la jah noh pat. Te la kyndit la jah, ha. Hangto hi kein, phohsniew hangto, kyndit hangto hi kein. Nga dei hi ba don ba shong. Ba la ïam, ïa la dei kumto mo la kyndit hi. Ka dei ba shong ksuid hi kein kong. Shait long hi kumto. Ko bun sien hangne phi ïeng ba dei thiah ruh ïa thiah haduh na miet na miet ïa shong beit. Ba tieng. Ïa shong beit haduh da shai teng teng lei. To lei lei ra to. Sa ïa shong ruh ïa shong ba dum beit. Ha, la dum dum dum. Tam lei lei. Te kong lei lei te kong. Ha kaban kong sa wai nguh ïa U Blei ba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi ryngkat kine ki khun ki jong phi kiba lor ba lawei ki jong phi. Te kong ngi tip nalor ka jingduk, nalor ka jingjynjar wat ka bam ka dih um ïoh bha. Nalor sa kita kiei kiei baroh kiba jia ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ngi dap da ka jingsngewsynei, ngi dap da ka jingsngewmyllung. Phi man ka sngi phi im hapdeng ka jingtieng, hapdeng ka jingsyier, hapdeng ka jingmynnud ïa la ka jong ki khun. Man ka sngi kita, man ka por kita ka jingpynthame ka wan beit bad beh ïa phi noh na kane ka jaka. Namar kane ka jaka ka bym long. Te kong, tang kawei ngan ong ïa phi ba ngin buh ïa U Blei ha khmat jong kiei kiei baroh. Ban ngin buh jingduwai ïa U Blei ba un weng noh ïa kita ki ksuid ki khrei kiba shong, kiba pyrshang ban leh trai ïa kane ka ïing ka sem, ïa kane ka jaka kaba phi shong. Ban ngeit ba ki paidbah hi ruh kin buh jingduwai kyrpang, khnang ba Khnang ba kane ka ïing ka sem kan long noh kum ka ïing ka sem jong kiwei. Bad ngi sngewsynei ruh ba kita ki ksuid ki khrei ki kwah beit ban shim ïa ki khun jong phi. Te kong, U Blei un ym ailad lei lei ruh ba kiei kiei baroh, ba kita kum kita kiei kiei baroh kin jia ïa kine ki khun ki jong phi. Te kong, ngeit ba U Blei un plie ki lad ki lynti, ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka ïing ka sem. Bad ngi da kyrpad ïa ki paidbah, ngi da kyrpad ïa ki por, ki mano mano kiba lah ban buh jingduwai, bad ngi kyrpad ïa baroh kiba peit kiba ïohi ïa kane ka video. Kane ka dei ka shnong, ïa tu kong. Kane ka dei ka shnong Wahjynriew. Te sngewbha buh jingduwai lem ïa kane ka ïing ka sem, sngewbha wan ban peit lem da la ki jong ki khmat ïa kane ka ïing ka sem, phin sa lap hi ïa kaei kaei kaba ma ki ki mad. Ki don hapdeng ka jingtieng, ki don hapdeng ka jingsyier, ki don hapdeng ka jinglynga ha ka jinglong briew, ki don tang shi kmie shi khun. Te kong, ngeit ba U Blei un sngew lem ïa ka jingkyrpad ki jong ngi, bad U Blei un ai lem ïa kata kaei kaei kaba na ka liang ka ïing ka sem jong phi phi kwah. Kong, kong, ba wali noh mo. Te ngi ruh don ïa kong ban ai phi, kong shim don. Phi ruh sa ba ngai phi. Katu ka pisa kaba ngi ai ïa phi kam dei ka pisa ka jong ngi. Ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit ïa phi, kiba burom ïa phi. Bad wat la ka dei tang khyndiat khynsoit ba kane ruh pdiang namar ka dei kaba U Blei hi u kyrkhu lem ba ki paidbah. Ka dei khamtam ka jingbuh jingduwai ka jong phi, wat la ka dei kaba rit ba kane, hynrei ngeit ba haba ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei, U Blei un pynroi, U Blei un pynïoh bam pynïoh dih ïa kine ki khun ki kti jong phi mo kong mo. Mo. Te khublei shibun tai phi. Ha? Ym noh.